Ngi pediang sngobaya pi, kinong sngab ba kinong shashkor, ki paramen siem ki ba kordor, ki ba ai ka por ka jong pi, ban shashkor, ya ka ktien ka jong blay, ka jing slok ka batang lengkot, ka ban long ru, ka jing kerku na ka banta ka jing im jing iwe pi we. Tu blay ka jing suk undar rengkat bat pi, bat kum juru bat nga. Tungin lele ya ki jing duwai. Au blay ku pa jing ubahab ning, sa shi sien ngi wan ban pao, kamat ka ket ki jing isne jome, ban khol ker pa di me ko pa bi, ba men rengkat ba gini ka shakri ki jome. Ba men pen kentang yang adu men siem ba ko jome, ba men pen sle yang adu men siem ba ko jome, ben kentang yung thalit ba yang shantur jenga, ba ke eki iga bangan kren ko pa bi, kan kren nengkong yang ba dia baro kinong snam ba kinong shashkor, ko mametra me man thai yangi wala kat nungi lapat susi eme, mir wai bagi ki kon ki jome ro try ganat, ngina man thai ban shashkor ka jing hikai na ka ktien ka jome, ka ban long shisha ka jing kerku ya ka jing em ka jingi, try ngi pla bingi don kami me, ki yeng ki sem jingi ki don kami me, namangi im shisha ki ki si ki ba e ko pa bi, lingi phaj ka diang shka mon ta ki jing du jing kermen, rei try ngi don yemi ubleu be em ubla kular, ba men ya site na ka ban ta jingi, kna mila ban yo mahat ka jing pen em, to pen kentang ko pa bi ki ka khubor ka bangan sam na ka ktien ka jome, wala ka long ka ba khandier ko pa bi hen rei kan long ka jing kerku na ka ban ta jonga, na ka ban ta jingi we pi we ki basngab ki shashkor, bakala ko pa be ban kta ya ka met ka ban sem jki bikala ban stang ban emi ka jing em ka be dur kat kom ka mon ka ba khot ki jame shimti ko pa be ka por ka benang sa ha ke karteng ka be em ban ka ban bor tam ka jong nong pen em ba jong nong siu spa jing Jesus Christ ni duai amen. Kan nong rem ka bangan yes lok bat phia ka ni ka por na ka ktien ka jong ble ya ka bing laban pen shong nong rem ya ka na ka jing roi sam ka nong ka shi spa at punyo ka da khot ka ban kong ka ktien ka jong ble ka ong kum ni la do try te ka yeng kimi not le na e ki bate ya ka hakane ka por bat hakane ka klip mat ngadon kum santli kita ki bidon kam shisha ban kren ki long yeng long sem ki jongi ngadon ka khubor ka badon kam ban yarap ban ya selok lem ye we pi we na pedeng jongi namar ngi im hakane ka pateng ka badap ti ki jingkan riang ka badap ti ki jing mutlam ki jingele ki bo soitan wi le shisha iki long yeng long sem ki jongi ukta nadu iki kme ki kpa hadu iki khon khamtame iki khon samla ladengi kwa shisha bakalong yeng long sem ka jongi ka long ka baskem ka batikna bat ka baklan ngidon kam ban tip iki ki santli ki hakilong yeng long sem kristan jongi ban yo ika long yeng long sem ka basok ka don kam yengi bengin san haka ktien ka jong blay bengin bam ya ka ktien ka jong blay bat bengin pelut ya ka por ka jungi ban duwai belay ki long yeng long sem ki pat ki pra belay ki long yeng long sem ki kalon ka daw ka long bo ukres yo jaka haka yeng jungi ka banang kong uke ubanang kong hangni uday shapang ukres laong lada utray te ka yeng kiminot leno e ki bante ka henry hangni laong biki long yeng long sem kristan wat ikitu ke bedang sedang bante ka long yeng ka jongki kideban kan mau ye kan ni kila bante ka yeng ka jongki kila ban shna pan itanat ka yeng ka jongki henry lada ukris don ka long yeng ka jongki kamen toy kijing su si kinwan menta habingi pet akan ka juk ka babun kam ka juk ka balangkot ki por ki yat stet lingi pet hayeng asem haja ka tre hangnu bun sin ngi bo yo ble shadin bat ngi ai por nangkong yiki ki bakan jado kum kanuksa marsan ki thia hakani ka juk ka bamanta bon ki khon kristan hakajuk ka bamanta marsan ki thia ka banangkong ki pet ka mobile ki pelong ble ya ka mobile bat ki bo yo kristadin kalong ka basngusi ban yo ba ting wat ki kme ki kpa marsan ki thia kila perkhat hakajimut je perkhat juki de ke ban shed kumnu ban penbiang tifini ki kon kadai ka badai iki ban le kumta henry ka basngusi shei ki bu yo blay ki bu yo blay shadien bat ki bu ya ka ki ban penbiang ya ka met ke jongki ka basngusi shu kumban shu ongno nadu ukpa hadu ka kme ki ong ki bu hak yeng ki jongki bo try
lani ukres ulong ukli do jong ka yeng katu kalong tang ka jing tho ka beshuwa haki phalor ke jong kilani heki kan ro re kim sngu thu ya ka dor jong ka ladangi ong bo ukres shisha unte ka long yeng ka jing tongin sngu thu bakum ukpa bakum ka kmela ni kum ki long yeng long sem kristan ngin da pen long shisha yu ukres uta ubanang kongtam hakmat jangi ba marsin khithia ngin kan mai ladi ban bo ki jing duai ban aingo yo blai ngin hikai ki khon ban pule ka ktin ga jong blai ban duai bat shuwa bingin le ka nu shuwa bingin nya kali shuwa bingin le tre le kta ngin bu yo blai hakmat don ting wat mangaro ka nuksa jonga hakapor bangan kerke naklet ban duai ngabu yo blai hadin bat ondang la poi ka jokatre kimi kini kitai balai kadaw kolong banga bu yo blai shadien bat banga perkat ya ka kam hakmat Henry kene kan mau bangi de ban snau thu ya kani ka wei compare la dingi bon kam kat nu compare la dingi bon kam kat nu ngi de ban bu yo kres hakmat na marshi sien ba bu yo kres hakmat ki e baro kin long ke be yai bet ki e baro kin long ki ba dap de ka jinkemen nadu dang step hadu banamiet ka kam ka be pintre kan ai pi ka jinkemen namar balai bingi bo yo kres hakmat ngin hikai ki khon ki jangi shwa bingi tho exam kan mau yu blai kum ki kimi ki kpal ni kum ki khon samlaru shwa be pin apply kam hatu pijupan kan tang yi ka application form jong phi ban ong try to pen kan tang ni la ka long ka mon jame ngan yo ek ni ka kam teng hakapor bingi kerke ru hatungi juduai ban pen kentang ikani ka kali ka bangi syong la ni ka bait ka bangi syong hatungi ju pen kentang ni ju ai ni em ka por ka jing yo blai bon sien ni bu ya ki a shakmat bat yo blai ni bu shadin bat bon sien ni penlong yo blai tang kum u option hakapor bangi pang hakapor bingi don kam hakapor bingi yo kam yo jam ni wat yo blai but buon sin don kum ki long yi long sem ki ong ba ki kan mau bhai tu ka tin ga jong blai mo na ka gospel mathias ka boong ban wat chwai ki hima jong blai ba de ka hok jong ui ki ege bro on sai lang tam ki kan mau bhai ka ta ka jingkular ka jong blai henry ka long tang ka serngio kim shem penen kam hok ye ka nadraw ngi yo i bi ki long yeng long sem kristan ji men ta ki dang pelong blai ki dang pelong blai ya ki e bakan jado marsan khithia le si ki kemi ki pale ni ki khon marsan khithia le perkhat dan jingbam yu po duli ni kan ma ka jingbam ngim psa yu ta umen ubriu badan hapo jingi ubalong umen sem ba khoi kadon kam yangi bagin psa ila di kam tam ni gni ba hapo de ka ktien ka jong ublai na ta ka daw ni lap shisha ba hakani ka jok ka bamanta bon ki long ying long sem ki jongi ni bu ya ka spa ni bu ya ki technology ki mobile phone leni ki games leni kinu hakmat kat boy blay ngi bu shadin kata ka de jingmut ka banang kong ke kamot ukres udon kamba ha ki long yeng long sem jungi kani kam theu e tangi ki long kemi long kapa wat ikimi 8 but kum juro wat ikito ki ban satte ka long yeng long sem ki bla don jingmut ban shong kurem kabaan ka ktien ka jong blay ngi kan mau ba ka ktien ka jong blai la dagi pensyong nong remi ka ktien ju blai habaro na du ko Old Testament hadu ka New Testament la ong ba ka ktien jong blai ka don ka bor ka don shisha ka bor ka ktien jong blai ka long ru kum ka white lam ka long ru kum uternem henry ka basngau si buon si ngim ju kan mau ban puli ka ktien ka jong blai la ong ru ka jing roi sam ka shispa khat khandai shispa san ka ktien ka jong blai ka long ka sharak kum ta ter ngi sngo thu pala de ka henry hey ngi bu ka ktien jong blai bon sin ngi shu thiet ya ka bible ya ni ka kot ba ngi shu bu palong ka kum ka showcase kani ka long ka jisha ki kemi ki kpa ki kan tu ki khon kre kot pide bandan ki em pide bandan ka thong ka ba shenjngai ban long doctor ban long engineer hatu judan ki kemi ki kpa ka de ka juk ka bamanta ban ong ki khon marsan khithia puli ka bible duai re marsan khithia ki don ki kemi ki pamanta kre kot kim ju hi kai ki khon ban puli nang kong ka ktien ka jong blai ki perkhat bat ki khmi len ti be tang ki e ki ba shenjrong ki e ki balong jong ka perthai
Henry kim sngo thu ba ban yo ye ki tike ke bro don kam ban san da ka ktien ga jong ble ni yo I shisha ga ni ki juk ke ba manta wat ki kme ki pa kim don por ban puli ga ktien ga jong ble nga kan mau ila diru ni don ki tike jing seng habing ong ki bon ba kinong kit kam ki seng long kme ki bakit ki kam ki haki balang ki jong ki khon samla ki bakit ki kam ki balang ki jong ki long pa ki rang ba Henry lada kali ki shapang ka ktien ka jong ble kat nungun dan teng om dan betip kim kan mau shu hiro kani ka kren om dei tang ya borok ka kren wat nang kong ya ngaru na kata ka daw kum ki khon kristan lani kum ki long ying long sem kristan ai bengin long kita ki breu ki badap shisha da ka ktien ka jong ble menta kan mentua ayu yang ingin yo ka spa kan mentua ingin dan ke kardan kan mentua ayu yang ingin yo lut na dong sidong lada ka ktien ka jong ble kam yo jaka ka do nut ka jongi buon bahangi yo I shisha kan ka juk ka bamenta ngan yo I na mai lade ngai kan du buon ki khon samla ngai du kan du buon ki long kimi long pa kim ju pan slore ki khon ju ki ban puli ka ktien ka jong ble ke ka bikile ki khon ki jong ki kan mau ban krek kot pide ban yo nang kong pide ban yo distinction amdan ki kime ki kpa ki ban ong ki khon ju ki khon ke thia kan mau ban puli nang kong ki ktien ka jong ble but bon sin ngi klet iladi ya ka dor jong ka jinglong kristan ngi sngo thu iladi binglong ki kristan rai bon sin ngi long tang ki kristan ki bakan jado kat ba ye ka ktien ka jong ble kam shem dap ha ka do nut ka jongi Henry nget balang ba ka ni ka khubor umen sem ba kho jong ublay tu un kren ye pi iwe ki long kme ki long pa ki khon samla kat ki besha ashkorang ni ki men sem ki ba kordor bengin snau thu baka don kam yangi bengin don ye ka ktien ka jong ublay namar la dingi la ban hikai yiki khon ki jongi yiki para ki jongi yiki parlok ki jongi da ka ktien ka jong ublay phin yo I kadon ka jingkala lakam de shibon kandon ka jingkala suki kan man toy ayu yangi bengin lech ka yin ka jong ublay man kasngi bengin kit ikitiki kam balang bengin ruai kwaya lada ngimbo yu krasakmat balada ka ktien ka jong ublay kam don hangi klam arte tien ka parthei kala ban job yangi Henry la dingi long ki badap de ka ktien jong ublay la de ki jing pan shoy ki wan de ki but thap jong soitan ki wan ni ho ngin hap ngin kalon Henry nginam sha job ho soitan kata ka bakong san nakata ka daw kum ki long yin long sem kristan tungin kan mau ka ni ka way ban bu yu kris hakmat do ka jing em jingi bat ban puli ka ktien ka jong ublay to ka ni ka jing slok ka balangkot kan long shisha ka jing karkhu na ka banta jingi way pi way na ka banta ka buram ka jong ublay amen